Boleh saya ke baki ong kata pang katram. Te pila ban batai beni abah kata. Kani kedai yang apok Bangladesh. Hi kini perlok jongi ki alam yang i ban pen ikaya ka jakarep ke jongki lau kwai nu tempo. Te sepit kai. Dai ke baki kwa ke baki don ban ong. Ublay ula kerku. Ya kaman briu kalong briu kan kum kajing kamai ke jung u ya kahong. Hari thor hari Bangladesh ngilayo ban hiar yuk jan ban yo ban yakendu ban ki parado ki parasnam ki badai ki khun ka briu nyotrem ki baladon nadu kapor ulong shwa man shwa badah du kan ke pateng ke bamenta ki bala shong lasa lalong do long snam syabar nakani kari kasi kata kade hari Bangladesh. Hakani gari thor Bangladesh laya thu da wena usamla khasi wasong basa hakashnong nok ser punji kabahap ru haka Jaflong district ulaya thu ru bahakani ga district Jaflong kidan kuma south ligishnong kabangilayo ban leju kejat menin haka arpu artarik unai wing arajar arpu saw kadai halama punji ban nok ser punji hang ning lap bagi khun kabri unyo trip kilalong ke batri shitom kisamla pule ru kilong ke batri shitom bat kham tam kinong rem ulaya thu shibun ki ai kham tam lele ke jing rep tempo hapo Bangladesh. Nang kendang merweng snow serang ngadi ki umsngur halaj lam sisu lada ngatrai lada ngakta oh latrul dusya tahun kadamut syaya ya syay lapar Sibun ba ngawan ya kenduk ya pihang ni apok ri Bangladesh. Te suya thu yang i ka dei haka district ayu bat kadai ka snong ayu kani. Kani kadai ka snong nok siap ka hab habo ka than Jaflong ka thanat le ka wang kat thanat. Te kumba ngio jing tip ba hang ni apok Bangladesh kidon ki kasi. Te ki ba ka kum ki ai pat ki jing rep ki jung ki phila ban batai. Ha chene ka than jungi ki don sipon kasi. Ki don south santali ki snong nang ka than Jaflong. Te chene ka than ni bunsing ni rep ni trei tempo nang ka kwai kiso entah teter Balong kongsan pada na peding kita. kongsan tang kwai tempo kai barok ki kasi ki basa po Bangladesh te ngi im nang nu tempo te bunsin ka sosro ngi yo naka nang nang tempo ngi im nang tempo Teng teng ngi juyo i haki lat pathai kupor ba teng teng kidon ki ba suwan le dusmon wan pom pathar te haka ba yade pat menta ki por kalong kum lu tharai. menta te ngi umdon ai rem kita kita temui Kapiang. kapiang Te phila ban batai ya katu ka jingpang jong ki tempau le sei ka baki ong kata ka pang katram hoi tram. ketram gede gawe ke jingpang tempo ki ang kumba ngi kibreu ngi yo ta jingpang te ki tempo ru kita ki don kita ke jingpang tram Se tàu tram là đang nghi bắt yêu tàu tram tàu jingpang te ngi hampan sak ti sum wa sha nam bangin ko te ulong hakan ka dur le sei. ulong ba slat u tempo em ukut no Put. ut steng ane la ru ban bam barok khoi kita ka tempo ngi ham patung khoi yêu tàu tram ka chu ong no ba long kum ka klam ngai Le sei ka kaya seri maku makan udur namar baki ong watang ban suya ro omlong. Phila ban batai bini abha lor kata. tat Watang ban suya cha katu ka bri gitu ki bri ki badon ni katu ka. oh kita ta shu abit tàu Ka tram u abit na ga wei tempo sa wei tempo la da nga subut nga bat no yo tàu tram ada ngan lit hak wei pat ga bri nga bat no yo tempo ka badan hata ga bri ta ga bri ru kan ga kata kan sayo ta ka tram la ni to jungpang tram ni barabor ni pungkhoi ane ngi bread ya u
Te ban laj na kata pat kumno pi sumari kini kita tempau kita rai tempau hakan nu gadur pi ale ban laj na kita ban lain kita bor ngi shua ban khet tempau ngi sum ngi sle hab ban da sum lu hab da sum hab ban khoi ik ti ki jan nong tre baro hab le khoi ken kumbang i menta ki ni ki nong bela ki dei ki mdei na ki jat khasi re ki dei ki aki kase de kidon ki batri khasi kase di karo kidon long pi ai bela ki ngi ai belai ke te nang ni pat pi pen mi sha ying oi nang ne kira cha ying na ying pat ki ken show ata ki di no ai ki khar ki khar ki wan sim hi na ying na ying nai bakat nu bat pi yo pat pen bam hadin kat nusnem te ngi thung ngi tempau ha ga hob na agos september ta te pi yo pat ban ban khej ban on kan chimpor hadu lai snem bangin yo ban ot na ban yo ban khej ta Nang kendang merweng snow serang ngadi ki masngur halaj lam shisu lada ngatrai lada ngakta la trul dusha kahun kadonut shaya ya sha la pramne sin right saw ayam timwa nang kendang merweng snow serang ngadi ki masngur halaj lam shisu nga im haka suk nga im haka san rong pong kam la bantalan suk ha jing im surya la wela sandur la sabr thir kusno mutlor unjano sarang nadi ki masngur halaj lam shisu ladang atrai ladang akta la trul dusha kahun kadonut shaya ya sha labram ne sin rai ki saw ayam kimwa tingim nong kendang marweng snow sarang nadi ki masngur halaj lam shisu na imaka suk nga imaka san rong pong kam la bantalan suk ha jing im shi surya la Kamu nih, kelihatan memang. Kalau si bayi dong, nah, tu macam mana? te pat udah Hah? Tahu nuke, itu yang biru. Yo, tak Jafar.